kasni kani kapor ni condemn shisai kani ka jinsha mo thambor ko mala i knung ibang sauce na but the diction no ya kamin sin ko pakodor ko joki ka long shisha to kata apin shayong ngan ye bro khaj bat apin smith pin seer pin shatiang ya ka ri ba ka bri wi bro ko we kam ini kun kilong kami kibang so to takador ka jong ki kun ki jongi kadno ki kun kilong shisha ki pakodor hadu kata bat kam ya ibadang sauce nen ibadang lung ka mo ka jinong ka jongi ibadang bon ka kisnem ibadang hapnya binti se ngre da manur kiba kalong no ibamman baju shin jintak no ya kami sil ka baliwi ka jongi kalong pinakalian ka jong ka MPWF shisha ni condemn ya kani ka this barbarian act ka no hindi pa nakalian ka jong maru ngawan ak ma jong pi rangas mo kia ya ki jinglong ki jingman jong kajat ben riu ke jong ni haberi baka imlang kasama kadang ni kasi naiba ka imlang kasalang ke jong ni kam shong shan shu adap tang ni ki jing sriu ka jing ni pa ti kum ko wei kalong kami kanong mi khmat kanong yalang ka khmat jong kilong kami ki be nang dana ko por mi so kya do ka ta dengan semua menong dan kendul dan yang kipat ba jong kani ka jong ke jong kebalade sha ka por ka ya ka bani tanya sno ilang bad ha gajing yo ke jong a hi ngasno ba tang de ki kam ka bangin le se ban rat ben khong ni ki jing sni ring a kwa ba kana ai ka message shi ki ba bon ba kam ki kon samla ki ba e ki jong ni jo kani ka jong ka jong kwa banong kani ko wei da ka jing khia ka mesin ka jong na ba to kya na ki jing sni to kiar na uli drugs kiar na ki jingle ki bamman namar na smo ba ha ki ni ki sni ba ka ki kam bamman shisha ki la jingle ko ta ta bat na kwa bangan kem toy ki kime ki pa baro khai bat kum jo ki long sem ka bari ni sno khti kum ha kani ka por amang sno ba ka de hi tang ki jing duwai bat ka bangi hap ni ha should lay ha kani ka ti namar na sno ba de tang blay ban na bat interview ni ki ke blay ban rat ding khong ni ki jing sni blay ban rat yang ka ba ka me na ka ka di ka jai ban ka ba ke jong ka jai ban ka ba tibri ka ba tiblay bat ngang scam ba na kalian ka MPWF ro shen ni ya shong but tang bangin shu mi kumne hakila ka thai ku bo renga smo ka bangiru kum kita ka kanwon ju kilong kami bangin hap bangin dem krop hakhat ki kho siu ki jong uble ka bangin hap hai shu ka bakum no bangin ya sahai na banta kami ka bari ka bai ki jong ka sashi sen ko kun samna ki bai ki jong snau bhakya kya na ki jing se ato phai no ni kita ke bar kha ya se kalinti ka bamman ka bakila ya le jungi long le ba ye le kuduk le ba ibama do ke nganget scam ba pin phai biang shakalinti ka badai banginyo ma biang ya ka shong sok ka shong sai banginyo ma biang ni taki ke ba ase kom ha ki por ki bala le no ni ka shong sok ka shong sai ka jing shong shnai ba nganget scam ba nada ni yang tli ba ngindem hak pa uble insha Allah ya kani gari ka ba ke chok ke MPWF ni chia o Chief Minister buron jongi da ke ya kani ka jila ke jongi ba ka jo ka poru ya ka sokari ba ko mai ka ba kin shimkhia ba kin take stern action abai dei da kum kini kita kini ki jinja no kini ki crime ka ba mano ki ba ban commit kum kini ki crime bangangit scam ba ka government kan shimkhia ba kham bahkan ai ro ke jing kun chitom ka bale se mo ka penalize ki kata ka kom ka ba nang is khmat pakin duna kini ki jing commit kini ki crimes ka shakai akan dijela ka jing